Ka gas ka shong ka seh ka barabor. Kawei ka stove ka heh, kawei ka rep. Dang, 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 dang. Am dep na. Am dep. Ban pynlong beit haduh ban pynlong kumba leh na pdeng factory ka khana te ngin ym lah ra. Namar kitu ki la don da ki tiar ki tar ki machine kiba la.